Paralog sesin pat nga ai kuble EJP ki ba page kan ka channel te page ha kan ka video sesin ngan pen EJP away dawai kan bat ubaya dei bha na ka banta kini ki badon ya ka mangreng te ngani tu EP kini ki badon ya ka mangreng ki kam si tom bha ha ka kli ka king bayong ka kli ka kथा kan ka siliang ka kli ki kta ya ki khmat ha ka jing yui nang ta ki king pri ki sngothat nang ta ki shem si tom ban pet ya ka jing sai kum kalaj nang ta ya ban sngap ya ka jing sawa ban kum ta ter ka kta sibun ki benta jong kamet habadon ya kaneka mangreng bat lada pi di dawai kano ru ya thu pi kaneka mangreng ka kham sitom ha ban ben kia lada di dawai ru kadon sidon kapang sipang tenrei ngani thu pi wadu jukerman ngani thu pi ba dangdon hi ki dawai kan bat ki ba ya dei na benta ka jingpang mangreng bat lada bi pidi ngani thu pi kala bandu jaj sendon kaneka mangreng te tongin pej benta hang ne ya we dawai kan bat ubaya dei bha na ka benta ki ne ki badon ya ka mangreng te piu i hang ne une wei u kan bat jhur bapur ha ki ha ka khendau basla plon kumne ngangej ba pisa ja yo ya une kun ja jhur pisa yu iru don badi hayo don ru ki baya khle phan ya une ki bam ya une ten rei ngani thu pi umlong tang ujhur ban bam rei ulong ru uwe udawai ba bha na ka benta gini ki badon ya ka jingpang mangreng te phinle kumno yo ne ngani thu phi yo ne phila ban bam em la ne phila ban shet ru sabat ki wei pat ki kenja kan bat kumba prajat ki dawai kan bat ki be dai na benta ki be dai na benta ka ne ka jingpang mangreng nang ta sadi ngani thu phi kato ka jingpang king kli ka jing tha ka kli ka jing pa hagi benta jong ka khmat kan sa jembyang kan sa sange te ihaban bam yeune nang ta sai kita ki weipat ki kenjakan bat bahaban syat te lada phikwa ban tip ya kita ngan sepen i phi ha ka weipat ka video kidang bun ki dawai kan bat sakumba prajat te sanang pej ha ki wei pat ki video ngan sepen i phi bat lada phi sngo sitom ban sna phi sngo pa sngo la ban sna kita ki dawai philaru ban yo na dukan jonga ka dukan dawai jonga ka wei ka don ha yo nong stoin bat ka wei hang te ha selong bat lada phi kwa ban tip company aru phila ban supun ya nga ngan ai phi one nombar nriu khnai not khnai rusau arnyau lanyau nriu khnai not khnai rusau arnyau lanyau balada pi kwa ban kli jeng kli sngo bahasa kli ha ko komen lane phila ban supun direct sngo bha ngong pi sapun ha une nombar bangala ai pi menta kublai chibun